Ka Surok ka berpenyesno ya ka Dewlynnong Nongkhnum ka jaka Jngo kai ka ba Kongsan West KHASI District. Kala Sniew shaba Palat put klem kinu kidak ban maramot ya ka. Ka balabu jing shibun ya ki Nongshong Shnong bat ya ki Nongwan Jngo kai ru kumju. Ka benta ka bakham julor baha ka dei nadu ka Shnong lausi shadu ka ni ka Dewlynnong. Ka jingwan tuot ki Nong Jngo kai perthei Nongkhnum ban sakhi ya ka jing itnat jong ka ni ka Dewlynnong bat ki kshat. Henry ka jing Sniew jong ki Surok om tang bakalong ka jing ka bakraw ya ki Nongwan Jngo kai perthei Henry ka bu jing maru ya ki kam Jngo kai perthei ha ka ni ka than. Ngakarpat khamtam ya kabos sarkar ba lakumlu kedai ban phai khmat Shah kane ka Surok yang kene ka Shnong jengi nomor bakadai kowe ka Surok ka ba don ya ka jika Jngo kai perthei ka Dewlynnong Nongkhnum Mentang ini pet ya ka jinglong jingman ka